Kaseng New Trap Youth Council HYC hak arpulai terek benai jemang arajar arpulai kelathat madan halor kejeng pensap sorkar MDA yak pisah jong patba haga samoi terekam jong kesan senam kebalalet kata neduk kesenam arajar kat pra hadu arajar arpulai daga betung chairman hak art ligi kenhun terekam belatau duk sorkar Meglaya kebarim neduk kesenam arajar sau shaneng Katkum kejeng lap lengba ka right to information keseng HYC kelalap benadu benaya yong kesenam arajar arpuar Kesorkar MDA kelatung chairman haki art ligi council kiblat hau ke sorkar kata haka regional planning and development council Khasi Hills bad haka regional planning and development council Garo Hills bad kani pensap kepisah jong patba ke jela namar kini ki council kim terekam tikena kat kum kathong kiblat hau yaki namar bagi dan tangki chairman kat bagi dikhot jong kini ki kunhun terekam pat kim dan setia Kinong alam ke HYC kelihatu bahagi senam arajar sau shaneng. Hakini ki council ki chairman bagi dikhot ki daibet di menteri sorkar kentup yagi deputy commissioner jong ki district. Hakaba kam don pat ke jeng siau yaki nagini council. Namar ki dai ki balabat dupa ki kerdan ki bahaya. Kat ba kani ke sorkar ke bamenta kelatung yaki chairman tang ban pen serwaka ya ke pisau pat ba. Kinong alam jong ki HYC kilalap ru benaduk ke senam arajar kat pra hado arajar arpulai. Kesorkar MDA kelat haru iki art ligi committee bagentup ya ke Meglaya Economic Development Council bat ke Meglaya Resource and Employment Generation Council ha ke belatung ru iki chairman co-chairman bat vice chairman ki bari ban chong jingalang bat ban ai jingmut sya kesorkar halor kini ki art ligi mat hendrai kat kum ka jinglap ke RTI laong ba kini ki kenhuan kem pat jong jingalang sisen ru ban ya tai halor kini ki benta kat ba ka bainong pat kelarung batch ka plajongki Kabal ada kain lang baro kalakot syaka sauklur saupu ar lak arpuwei hajar arspa nyau tengka. Nakaliang juga seng haba ngiyoi bakani ka sorkar marsen shimti kala thong kini ki breu ban long kumita ki chairman ki co-chairman bit ki vice chairman bit ki ba fair kini council ngikwa ban lam lane bantem bahadu kapnu kini ki council lane kini ki commission lani kini ki committee kiba nakaliam joko sorkar kathung ndei tang kathung haban pulut ri ke pisa nakabenta ban siwi ki lada hipet ya ka jingthung ya chairman uyo ekta category kidon ki bayo category A+ ki co-chairman ki yo A ki yo B bukum ta ter ka sorkar na lor be kidi ki MLA ki dei ki ex MLA ki bayo ek pension ka haban pulut pisa na ka sorkar na ka plating ka jong pat ba Lada udeu A+ kiyo ay kata ka jingsiu ka ba arpo hajar malau benai nalor ka bill light ka baisha ka baywayeng ka baylet baywan lada ken ka poy di po hajar ten ka shibna upload hawe chairman hakiko chairman ki vice chairman bukum ta ter tekna bangin tem ba hadu kapnu kini ki council lani kini ki commission ki ay kata ka lada latung ki ban pendap ya ka kamram ka jongki laki contribute ne empat sakajela ladang ilang pulut deki pohajar deki pola deki krur hakini ki sansnem ki bladab laki aine am kanu contribution ini ladang ki kenmau ya ka jingkren jong chief minister jong ni haka budget ka bladab wang ba ukwa banyo i ba jala ka jong ni kan poi sa kata ka $10 billion economy lani sa kata prapo hajar krur economy ladang ipet pat ya ka budget ka bo present hapo ka assembly nyo iba ngidi ka state ka ba ngidone kata ka fiscal deficit ka ba du sams pa krur kaumot mangidi ka state ka ba ngibam hati ngikit kulai ka jingmi ka jongi ka duna hadu kata ban ka jingpulun ti banyo jingtip ya kita ki lakini ki council ki commission kita ki committee ki INM kata contribution kat kum ka jing siu ka jongi ki pat ba yaki ngifile ka RTI hapo planning department dan ngifile ka RTI hapo planning department nam tak sansnem ka balalet kaumot banadu arja khatra hadu arja arfulai shwa beki di notify ki shwa bakan wan ke election shwa bakan wan ka government ka bathmai ngilap ba tang hapo ka planning department ki dan artli ki council lani kita ki committee kawai gede ka Meghalaya Economic Development Council ya kabala khli da MLA hakatu kapot But nalor MLA kumu chairman, donru saki co-chairman, ki vice chairman, ki deputy chairman, but kin member. Ti ngikli naki ya kajinglo jingsap. Hakini ki samsnam ki balalet, ngikli ya kajinglo jingsap yang kapnu kani ka council
Katno la siu ban nama la da syatung ku charman uyo ka honorarium uyo ya ka electricity bill uyo ya kata ka baisha ka ba dawan ki brio ban ya kendo ya uyo ya ka house rent ru ka ba manus na manu banai ha ban siu na ka sarkar uyo ya kata ka furnishing of house la ni ka ban panbiang ya ka yen ka sem ka ba mausa kumba arlak si sensiu uyo ru ya kata ka maintenance la ni ka buy furniture kumba sau ko hajar Tela da keni we charman habangi panjing keng yong katno pelut akini ki sansnem ki balalen na kabanta ka Meghalaya Economic Development Council bat kumjuru umdi te bolong charman ko charman unyo tang honorarium ri uyor kala bantung kita ki daily wages staff kamut baula bantung ki bhai hasem lajong ki party workers ki jong u bansiu da ka pisai ki na lord kimdan ka office ka jong ki ka Meghalaya Economic Development Council kamdan ka permanent office ndre ka sarkar ka aila bantung ki staff kamut ba siwe ka pisah siya tau charman itagi ko charman tendangila wa jingtem nila ba kani ka sansnem ka palalen tang na benta ka Meghalaya Economic Development Council ka pisah jong pat ba la pelut ba la pensep kumba shikrur san pusan lap tengka haki sansnem ki palalen tela da feedback pat ya ka resolution ya ka sarkar ka la penmi kong ba ka kamram jong ka Meghalaya Economic Development Council kadai ban ai jingmut sa sarkar ba kumno ban penkiu ya ka industrial ya ka ya habaide ba ki kam ban yo official la ne ban penkiu ya ka yo khakot jong jalla kawin ki kamram ja ka Meghalaya Economic Development Council ka digata ba kabar golong by ban identify ki sectors ki ong ba kumno ban penkiu ya ka yo khakot ba kumjuri ki industries hapo ka jalla ne ka basusi golong ba kini ki sansnem ki palale walangi kumupat ba nakapisa ka jongi ka khajna ka bangi ngisiu ngila pelut kumba shikro san lak nakabata ban siu ikini ki sharman ki ko sharman de habangi keli la kata ka Meghalaya Economic Development Council kala syong ne am watang iway meeting lani kala ajing mut ne am ya ka sarkar iway jing mut kumnu ban wanra ya kata ban penkiu ya kata ka economy jo ka jala ka jongi so si bang ba ka jubak ka bangi yo na planning department kalong ka Meghalaya Economic Development Council ka klem syong wa tak kawai ka meeting kini ki sansnem pelale ya ka pisang la shu siu ya ki la shu pelut la shu pen serwaka ya ka pisah jong pat ba ndre wa tang kawai ka meeting lani iwei jing ajing mudru kat kum ka resolution ka bala thong ya ki kat kum kita ki functions ki bala IT ka Meghalaya Economic Development Council ban le ka klem le wa tang iwei mentah ndre ka pisah pat na ka platin ka jong pat ba la ne ka pisah jong pat ba la siu ka yaki kumba shikrur san lang arjar aspa ndru tingka na ka benta kini ki sansnem ki balale kataru kadai tang na menta ucharman ko charman bat vice chairman ki bala claim hadu menta ne ka Meghalaya Economic Development Council ka don shiphongut ki member baru artli kini council kini ngi kren tang na benta planning department ngi claim kren ya ka taxation department ngi claim kren ya ka social welfare bakwi ki department ki bangitip ki don shibun ki council ki don shibun ki commission ya ka bengilayo jingtip ringi claim yo pat ki jingtip ki batikna ya ka bengin wanra ma jong pinre kintang kini artli ngila ba ka pisah jong pat ba kala shupan serwa ka kumba sau krur sau ko arlap tengka kini ki sansnem ki plale ba ka jingkli mangikwa banbu rahmat jong u konrad sangma kalong ba habangila don ya ka Meghalaya State Planning Board baling idon kam se ya ka regional planning board ngidon ya ka Meghalaya State Planning Board ka ba pitong gi ki MLA ki banlong komite ki chairman ki ko chairman balai pat mentang idon kam se kita ki regional planning board te kani hot kiladap di notify ya kani re jing dawa ka jumi nak liang jung seng kolong ba ndai shu bantung ya ndai shu bantung ki regional council dan ki regional planning board nam tak hasil baka bat ka Garo Hills balada thumru de mentung de ki cabinet minister ki bom dan ka mansiu naka plating kala ne naka pisah jong pat ba